kawai ka jingjia bas ko pala kabala jia hasil char asam ha kabala kno ba weu doktor na kawai ka jaka sumar shimet hasil char ula on no ya kibenta bakar pang private part shimet jong weu nong pang klem ka jingbit ha ka por balle ya ka bios pai ya uteu nong pang ru amsham la sha ya uban ya kendo ya doktor haba ulatip ya katai ka jingjia uni unong pang balatip kerteng ku mu atikur rahman ubadai na Jiribam district jong Gajala Manipur kaba marjan bat ka Asam ula late siya kawai ka hospital shimet hasil char na kabentaban sumar ya ka jingpang hagi bentaba shimet jong u karkum ka jing ujor laong ba u doktor sinha ula penrung ya u ban sya sumar bat ai jing mut ban le katu ka tes ban hadin ula ai jing muruk ban le ya ka bios pai unong pang ulaong balara ya usyapo ka jaka sumar na kabenta ban le ya ka bios pai Henry klem ka jing menjur jong u lakano ba doktor sinha ula le ya ka surgery but weng no ya ki benta ba kerpang shimet private part jong u Rahman ula ong ba ula snothu ya ka ka balajia tang hadin bala weng no ya ki dressing lane ki jing sop hadin bala dep ban le ya ka jing sumar operation u doktor sinha ula ong ya nga ba unshim tang ya ka snido lane tissue ka barit kum ka sampel na ka benta ban le ya ka bios pai Henry anda ngala weng no ya ka jing sop na kijaka bala sumar ngalas ngulungo banlap bala on no ya kibenta ba kerpang private part jonga ula keno haga khat khandai trik uyayong ngala late sya ka wai ka hospital shimet hasil chang hadin bangala don ka jingpang hakit khotmet ba kerpang private part jonga u doktor ula ai jing mut yang nga ban late test bios pai haka por bangale ya ka bios pai kila weng no ya kit khotmet jonga da ka balle surgery klem ka jing menjur jonga anda ngala kendit hadin gajing sya sumar ngalap bala weng no ya khotmet private part jonga abang ngala kelina u doktor syam la ai ka jubab ka ba penhun la keno u atikur rahman mentang ngala long u ba klem jing irap bat ngamtip syu ban le ayu gajing im jonga kala kutno ngala persyang ban ya kendu ya u doktor katuk anesian Henry syam la jubab ya kijing khot jonga ngadon ha gajing haka bor perkhan pat ngadon haka jing kulmar jingmon namar ka jing sya sumar ula benram hadin kane ka jing ja urehman ulaya thu ba ula persyang ban ya kendu ya doktor sinha Henry la khanglat ya uda ki bor penya jong ka hospital haba uklem la ban yo kanu ka jubab na ka hospital ula le sya ki pulin bat ujor ejahar persya ya uteu doktor daga badawa ya ka hok Shushu haka waipat ka kubor layathu ba uniw nong pang ula karpat ru ya menteri rang ba ka jela Asam uhimanta biswa sarma ban tuklar kerki bat ban pentikna ya ka jingkit kli halor kane ka kam ya kane ka kubor lapan mi haka NDTV bat kumju haka India Today haka South Rig jong ne ubnai